Blay pi baro kini kilonggi kubor bamda kasngi. Kahukum bala penmi men hagasngi palay naga Commission of Food Safety ka Sarkar jala kong RM kurba ya kinong di Dohkha bat ikinong supply ba omsha ban Pynpoi Dohkha bat bandi hayaudu kalabu jingma namar balalam hadu laipu teli ki Dohkha nong muna bala inject dawai. Nagalyang ka Sarkar ban na jingma na upaj ba kumta kalamana ban khang ya ka jingwan Pynpoi ki Dohkha na bar ka jilla hadu khat sansngi namar ka jingshem ba ki Dohkha ki bawan na bar ka jilla kidai ki bala inject ya ka dawai formalin bakin e do batlan na ka jingpun. Katai ka hukum kalapin kulmar jingmut ya ki nong bam bat ki nong di Dohkha hayaudu. Nagalyang ka kinhun ki nong di Dohkha hayaudu kila lingo ba ki mishay ya ka jingpin mi hukum ka Sarkar klem da yathu bnya bhai ya ki pat nong di Dohkha ki baju im ya ka kam di Dohkha uba don bok lang mar banyang skatri ki nong di Dohkha. Nagalyang ki nong di kila lum jing lang hayau basa Dohkha ban yo jingpin shay na ki board district. Ha ka jinglap jong ka Sarkar bat la hukum ban khang ya ka jingman Pynpoi ya ki Dohkha na bar ka jilla hadu khat sansngi namar ka jingshem ba ki Dohkha ki bawan na bar ka jilla ki de ki bala inject ya ka dawai formalin bakin e do batlan na ka jingpun. Kani ka hukum kalami hine ka singi palay na ka Commission of Food Safety ka Sarkar jilla kong RM kurba karkum ka hukum laong ba ka jingtip kalapoy siya ka office jang ka Commissioner of Food Safety ba na kisaw tali ki Dohkha bala le test hadu lai tali ki day ki bala test positive bala inject ya ka dawai formalin. Kaong ba kani ka longkat kum ka analysis report jang ka Assistant Food Analyst jang ka Sarkar jilla kum ka report number SFTL FW 2023 24 283 312 ba ndriu tarik ujiliu kabalong bi baklan bor bat bakta jur ya ka kwat ka kya ka commissioner kala ong ba ka jingkhayi jingbu bat jingdi ya ki Dohkha bala inject da ka formalin lani ki nu ki dawai ba yada ya ka jingpun ka dei ka bomshgan satya ya ka kwat ka kya katkum ka kendon 31ZZV jing ka Food Safety and Standard Act 2006 halor kanik ka ong bahaba pentray kam ya ka kendon e jong ka kendon 2 kendon 30 jong ka Food Safety and Standard Act 2006 ka jingbo jingkhayi ne jingdi ya ki Dohkha ba wanra na shabar ka jilla lakhang hadu khat sansngi na ka benta ka kwat ka kya ki pat ba tat hadu banda shim ki sinjam ki bashngan ya ka kwat ka kya ka ban tray kam na du ka sngi ba pinmi ya ka ne ka jingpin na ka commission ka ong ba ka jingele persha ya ka ne ka jingpin na hukum ban kring ya ka jingpin saja da ka ba shong phatok hadu news number ka kuna ba shipho lak tingka katkum ka kendon 594 jong ka Food Safety and Standard Act 2006 ini dia yo ayo kita ayo puasa di local production asam dia yo puasa kena tukar undang tambah ini apa nih bagi local production asam on brand lari on nunggan local asam kayak dek balik tukar awal panik mentang kemana bersiap bayarkan ai buat ha buat ini ha nang bangi ladang yo order sibet nila untuk sibet Sudah mia tidak hadir pada Sarkar telah permi itu order baru umsak benti budi Dohkha buat sabat telah buat kau Dohkha lokal. Dari Dohkha lokal kathau bana apa na asam lagi bana nak jalan ni. Kembali ia ke order yang ke Food Safety Commissioner di ke order tu ke peniba Dohkha kibuan from far distance kabut kiba na ki jelai ki bakham jengai na ki jelai ki bakham jengai kemut lakhang ban penyat yo hang ni hayo du di kata dekat muka order bami na ka Food Commissioner Food Safety Commissioner jong ka jela mi khalia di halor jong kata ngayo iya ketua order bagadan saputli kitas out of jong tek saputli kitas live tuli la test positive
Te ya ki items yang kita ki live hoteli ngimpat yung long clear hadu mentah ki ki items ki ba ban daga sarkar Meghalaya. Henry ni mentang ni don kejingnya lang hang ni bangi kwa banyak kendu kenang bangi nyo ya kejing sai naka commissioner halor jeng kita ki Dohkha ki bal asaban bat ki bakala berlis mekum bakabalong mentah ki local production na Assam hadu mentah wat bah Hapoh Assam la ya kini ki far state production laban Henry hadu mentah kidang penyat pat ya kita ki local production ki badan Hapoh Assam kidang penyat yo hang se tengah terai kita berbor kita ki local production ki ba penyak yo Hapoh Assam ki ju ki local production ki bangi penyak yo hang ni Hapoh Silong jung iru hang ni yo du jung iru tengah soba ya menta ngimpal la ban ai ke clearance lu ni ke jing sai Syafi ki media lani skipat ba kinu kita ki items ki ba ka commissioner ka alaut yang i bangin penyak yo lani ba sya yang i ban penyak yo te lingba kini ke jing le kindu jung i menta ya commissioner lesi kannya ngin yo ke jing sai bat ladang yo jing sai ngin ai ya firu kipat ba ya kini ke jing tip pi ngong kumakran menne bang ong kumakran menne ngong ya ki jing sai ngin yo andang ilale ya kindu ya ka commissioner ya ke jing sai ya kita ki balong positif ngin tip Bekidi kita Dohkha ki kerteng ki item sayu dai tat ondang ilai kendo commissioner ngin sala ban pensaya kita ngin sayu ke jing saya kita dia mentang ngin pala ban ong kidi kita ki items ki ba ka sarkar Meghalaya jing kam sya ka khang yang ban penyak yo